Ka kynhun jong ki samla kiba duna ha ka bor ïohi na Meghalaya ki la pynpaw ïa ka sap ha ka jingïalehkai kynjat bol, wat la kim ïohi ki khmat. Wat la ki don ha ka jingduna, hynrei kine ki samla ki la pyni ïa ka jingthrang bad ka jingtrei shitom. Uwei na kine ki nongïalehkai u dei na ka shnong Mawlynrei, East Khasi Hills District, ba la mihkhmat ïa ka jylla Meghalaya ha Chennai, Jharkhand bad Maharashtra, lem bad kiwei pat ki jaka. Haba ïakren bad ka Kong Ïarilang Pyngrope, ka kmie jong u nongïalehkai na Mawlynrei, ka la ong ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba u khun jong ka u ïoh jingithuh bad ka sngewkmen shikatdei eh. Ka la ong ruh ba da ka jingtrei shitom jong kine ki nongïalehkai ki la sdang ban ïoh jingithuh. Ka la pynpaw ruh ïa ka jingkut jingmut ban kyrshan ïa ka jingïaid lynti jong u khun. Nga dei Ïarilang Pyngrope bad nga shong sah Mawlynrei. Ha ka jingsngew jong nga kum ka kmie, ka mynta sngi mo, ba i khun jong nga i la, ka long ka sien kaba nyngkong mo ha ka jingim ka jong i ba i la ïoh ïa kane ka award na ka bynta jong ka sport mo, blind football. Te ha ka jinglong jong nga kum ka kmie hi nga dap da kata ka mynsiem ka jingkmen mo, namar ha kito ki por kiba la leit noh ha u snem ba la dep, ar lai snem ba i khun jong nga i la mih na kane ka jylla ban leit lehkai blind football mo shapoh kawei pat ka jylla. Te i la wan lai tylli ka jylla, Chennai, shapoh Jharkhand bad Maharashtra. Te ki la ïoh ïa ka jingjop, hynrei ka long ka la shu kut na kumto mo. Te mynta u snem bad ha kane ka kynti lyngba ka jingïakynduh jong i Sir Shai i la wan mih ha ïing ha sem bad i la ïakren hi ruh bad ngi kum ka ïing ka sem bad i la ong ruh ïa ngi ba ngi kum ki kmie ki kpa ngim dei re ban pynduh mynsiem ïa i khun mo, ba i don ïa kata ka sap ka phong ba U Blei u la ai halor jong i. Te kum nga hi ka kmie nga dap da kata ka jingkmen bad da ka jingkyrshan lang hi jong ka sorkar mynta u snem nga la nang ïoh ka mynsiem mo, nang ïoh mynsiem. Nga nang ïa shakhmat ruh nga nang ai mynsiem shuh shuh ïa la u jong u khun ba in nang trei shitom mo ban wanrah ïa kata ka nam ka burom ïa ka jylla bad kumjuh ruh ïa ka ïing ka sem. Ine i khun jong nga in sa dap 23 snem. I mynta i dang shong klas 12 hapoh Joyce Shrut School. Ka sa dang don, naduh dang rit hi dang 7 snem ei ei. Te i don iwei i para shynrang jong i. Ki ju ïalehkai mo hapoh Phyllaw kumto. Te i sngewtynnat bha ban pan ïa ka bor mo, ban lehkai ïa ka bor. Te ka dei ka jingai kyrpang hi jong U Blei Trai ïa i wat lada i long ha kane ka dkhot met ruh mo. Te nga ruh kum ka kmie nga pynthied hi kata ka bor ban lehkai bad ita iwei i para jong i. Te nga sngewkmen hi wat lada i don mynkena ha kane kaba i don kane ka jingduna ka dkhot met mo. Mynshuwa hooid nga duh mynsiem. Hynrei dei lyngba ka jingkyrshan jong U Blei ïa i ba i la ïoh mo ïa kata ka jingwan jong ki nonghikai kiba wan napoh SSA ki la wan ha ïing ha sem jong nga bad ki la sdang ban ai ban hikai mo ïa ka, i ong ïa nga ban bat ka lad ka lynti ban buh skur ïa i. Te ha kato ka por la don 7 snem ruh ngam pat buh skur re. Te lyngba ka jingwan jong kito ki nonghikai ha ïing ha sem te nga wad kita ki lad ki lynti bad pa. Te nga sdang ïoh ban buh skur ïa i. Bad ka skur jong i ba i leit nyngkong ruh ka dei hapoh shnong, hapoh Saint Aquinas School. Hapoh shnong haduh klas 3 te nangta pat de ngin sa ïoh ïa ka jaka sah mo. Lyngba ka jingpyni lynti lem jong ki nonghikai kiba wan hikai arsien laisien shi taïew kumto ha shnong ïa i, i hikai briew da kaba shu ñion na ka briew. Te nga sdang ïoh kata ka lad ka lynti ban buh skur ïa i hangne hapoh Joyce Shrut School. Te i sa sah shane mynta la 6, 7 snem. Te haba i la sah shane te i la sdang ïoh kata ka lad mo ban practice ïa kata ka football. Te i sdang ban mih kumto na ka jylla la jong ban leit lehkai sha kawei pat ka jylla. Te nyngkong te nga ka ngam ka kmie nga sngewdon ïa kata ka jingtieng. Te mynta pat de i la mlien ka long kam pher shuh mo. Te dei haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ba i la wanrah ïa kane ka nam bad i la ïoh ruh ïa ka award mynta sngi. Te nga kum ka kmie ruh nga la dap da kata ka mynsiem ka jingkmen kumba ngi la kyrshan shitom ïa i mo. Hooid. Hooid. Naduh dang kha i long beit kumne hi, im don jingthut ei ei. Te nga ruh kum ka kmie ngam ithuh hi re. Tad haduh ba i la sdang ban ithuh ïa ki tiar ki tar kumto, don shi snem saw bnai, snem san bnai kumto, te ngi sdang ban ithuh. Te ngi la wad hi ki lad ki lynti ban shim dawai ban sumar ïa i da ki phew snem. Hynrei dei lyngba ka jingbuh phylla hi jong U Blei mo. Haduh ban da leh kita ki test ïa i hapoh Bansara, te ki doktor ki ong ba dei ka jingbuh kyrpang jong U Blei hi ïa i, ym don jingthut ei ei na jrong, nga tharai ki lah ban dei na shapoh. Te kim lah ban sumar, te dei na ka dei ka daw i doktor ruh i la ong ïa nga ba wat khuslai re kong namar ka dei ka jingai sngewbha ka jong U Blei hi mo ha ka jingim ka jong i. Te pdiang kmen wat pynsngewsih mo ïa lade. Te nga kum ka kmie ruh mynta nga la shu hun noh ngam ju, ka long noh ngam sumar shuh re mo. Noh. Ni i dei ba ar. Saw ngut. Nga dei nga shu rep sha lum bad i kpa. Kiwei ki khun lei lei re. Ki leit skul. Ar ngut ka.